Kubor nakaslab jong udongsan hima. Kahen Youth Youth Council HYC Maulai Circle Taldawa nakatanat ka kwat ka kya jong ka surkar jala bagadi bentung da kajing tokit ka balai lut bat ladalap makibor penyat ka Ganesh Das Hospital Shillong kila kentat ya ka Shuti belapan da kanos ka kong Manisha turnya ka surkar jala ka deben ai kajing penstom ka bateng ya kina penyat jong kane ka hospital namar ladaki Ashuti kane kanos kan klat haduk menta namar kelayo mensumar bahaya lade halayen. Habaikan buat ubadan bok halang do, ubadi presiden ke HYC Maulai Circle. Ulong baka jikentat ki buat penyat jong kene ke hospital. Ban Ashuti kalong kumba ki pencitom ya kene kanos ke badang armet. Hak juga por ulong baka ne ke juk ke hospital. Kabla kerentok met ya kawai kalong kemi ke armet. Kebana Maulai motawar haus nam arja arpeu. Kadadu bayiwai kenlung ila klapno. Na kene ke pertai. Tang namar bakim sya mensumar ia kene kalong kemi. Kalau nggak igi kau kubur keba susi, ya keba naleng juga kenrun gila yo jidep, hawde mat kajing duk no, jangkawi kemusim kodor, kalau i staff nurse jangka Ganesh Das Hospital, haka lai putri jumlah main madan. Kum nggak kenrun hi, hadin bangila persang ban, bat jidep. Ni sudhu ba kadon ka taga filo na leng jong ka department kham tam mo hawde bat ka keyboard ba lo jong Ganesh Das amar bangi sudhu ba kat kum ka notification jong government hi ka kan sai ba tu ki jong kami ba arnat an kila ba sim li klinik an nam sa ki ba ki mantre hakum ki support ka ba ka ri cek ban riu mereka percaya ke kon yu yang Jepang COVID kendai ti nilai jitip ba ini di mas grena ada dunia ila sim lani la pan chuti kumba lai te yu shwa handai ka ba susi kalong ba keyboard halor kim simla respon yang tekat city jong i bat de sing la ong la ban ba tip hapnu kom kam dan shoot register parabeu la phawan trei be i la long bala torshor la ne hara se i hapdeng kajing don bat iklung drum nai po ane kajing organ tikani hi gede kubor ka ba naleng jong kelhon ni ni pendram jur ya ka tengah jong ko ka kya lingba ketika Ganesh Das Hospital namang sudhu balada itai metron ibar sip ya kata ka city engine de la snow engine de la snow ya kata kajing kerpat ka jong ini i lihat konturnya lesi kanjin kamdon kebakum kita haduk banta jiang bantu ke musim bodoh ini Henry lesing la membapa ka kajing nilek jongki kalau penlong yi ba i ham bansi ban thom ban tur seng le thama covid khat khandai harankan ban i hlum badang rum nai po tinang le jong hi kumo ngai kdo ba ni krang chai ban kani hi kadi kajing ko jong ka tanak ko ka kya ya ban keno ro nado ka sarkar hi ya ka bang kim sim lanang kumno ban sekretariat ya ki bakum kita gibril ki badan hakabakum ta ka khai pun no ko bong yu khasi ko balong hi nagleng juga HWC Shillong City dan menegaski hi ngila phak ge jing tho shau DHS bat ngila dawan nagleng kelhon ba ka debat kondok ya ka independent inquiry banap ya keduk kedang lali kastan nang no bat kum no bat balai kawan ja kene ka jingja ka basusi ya ini staff nurse bat ngila kerja hang to bala dalam ya kajing bom kajing bom ken bom sim bom respon yek to ka city jong i hadin ba ila request lai tayo manswa lese laban no wat iki ba kumita gibrero ide ban
deban penstom pasku kat kom ki kendon jongaan ketahi long ngikuat na leng chung kedhon chung ni larang di kren nginam ban len haka apra trek Julai jong u arja pom chim snam kalau don ke jingjai ke ba iwe i long keme i ba armet na po pasno mong tuar jong irang ne mula late ban delivery ma ban delivery ban late ban kha late ban admit hati po hostel re nak leng jong di hostel hab tu po na kemau ba kalau don kata jingkran yang ba di staff ke jingkran penmong kat kum ke jing thu khana kat kum jing kata ka komplain ka nglayo ka jingkran ki ketien ki ba pen dung ya ka mensim ke jongki ba ong ki ong ba phiwan na po ka containment area ngi nom la ban pren yi phi khilet seki be par kristal kalau don ke jingkran ya ka bakum kita ya ketika long keme apo na po motoa te ngi kan mau ya ketika jingkran ka jong i kala penyam rang ba ro pat yo pa jong dai klum ya ka ba tah di ka to kare kentang mas khai dai klum la khat no te kumbo ong hi kan di ka jingja nginong ong bat kenok na ban kan tho let's say one jia bia ha ka ju cost te nagleng jungi hi ngi i ba kini ki baro ki one jia namar ba let's say ngi duna ka jing ka awareness let's say wal ada pila dai ki bre ki balanang la tep la sai kat ka kadan jo ki nurses la ni kum ki te ki office staff ng te la ni doctors medical student nganut ngahaban ong ba kaduna ka awareness nama berteng-teng kumbolong hi ngi suthu bahaka pangkasitom ada ustaz dan ki staff jong kata hostel kinang ban kren ban welcome you patient ling ba gaktien ka basu tenang patient om da don kam ban di yu do dawai heretong ba jinglong sutena jong ki lesing la ban ong ba 100% la ko dupa henry ke ik ba jia hante nga suthu ba kadon kajing ngi haban nang hikai susu yaki nama ba kumbalongi habawan nong pang nong stomro kimnang ban welcome ka tin thli ngi jongki ka ba ar manta kani ka jingja le se ya takho para staff ante nga haban ong manchwang gi takho ki staff jongka kanestas hostel haringkat bat public lani gi rupai ba te manta hante lai kedo para staff tekene rumah suthu ba kade ka jingbom nang jongki kumno ban treat yala ki jongki breu lada jin pada day hakiwe ki hostel lese kum ki private sangat rai kinjin la suthu la semhang khambun lese lada lapan kat ilong keme ibade ban kha ban pun ma satang lai banai la nge khain ket kum jing banai khasi henry haban tur hapan lek na kawai ka singi sakawai pa ting su ba ngidon kam ya kajing IG hikai lesing akentu na yang jong DHS na office DHS bopro khat kidi ki health center jong government la kalau CC PC haru dispensary ni hapan nang ban hikai bat kumno ro ban treat ya ki bakum hi chai brev nang ba ki masim ba ko do kindom do shu la ne kinom jot a khamakha tang lamba ka jing bom buram ka jong ki ya ki bakum kita ki sithi ki bangila yosngo ba i liet na nurses turnya mo ila ai sai te